Ki pulet kalak mkra police station hakakat lai tere unai tung arja arpusau kila khat hajar biang yau president kakasi students union KSU nong tamai circle usamla Eric nong kenri halor kanong rimban panjing penchai hakabai day bakajing lek kenra barjela jongka circle haki kendiat sengi baladam kumban sukdo badang men haka step senia jongka khatwai tere unai tung arja arpusau haplang por sibje steng ei ki pulet kila kem bat ra sadar police station ya uniu nong yalam ka circle halor kanong rim ban panjing penchai hakabai day bakajing lek kenra work permit ka circle naki nong bala barjela haba crunch kilat pathai kubor hidin ka jingwan hajar usamla Eric nong kenri ulaang bagi pulet kila ai ka jingkular bakinom khat hajar show yo unang ni sakman nakaba ong baka jing khat ki pulet kalong tang ban penting pen smiet ya ka seng bat ong ru baka seng kan nang yai beteng ban khenra barjela nang ni sakman kabedi bat kajing sakot jama ni ngasuyuk food call menen nak kaliang kala polis lem kha ba kiong mangan hawan mi yang ni dia kumta kala penlong nga ba ngan wan mi mentas ni bat kila phak sai ni ki kot ki bedi bat ka benda ka ba kiong mo kinum khot chu te kermen scam ba pinum khot chu iru bat pinum pendik iru ya ki khot jok aja yung ka KSU nomor ba nimla ban susah bat nimla ban supet ba ki khot ni pinong kita ilang kena mat sokar mat polis department ka jimpengat penon kamdon dari talak kiong ba kalakut bat kinum khot chu bat sakoiru ngakwa ban ong ya ka jibor ba lor ba suba banuman steng senya nomor ba kalong keke ka ba stenat nomor ba ngakan mau ba hawar jar khat nyuru piwan steng mit piwan steng senya mat penting pen smit yang pira yang aru bat pisat along ru nrai wanum penting pat ibahi masem nomor ba ibahi masem ru idan ha kalian ga jonga bat kia min simiru ba nganang trisem su namta kari ba kacet dendru di kumba pil along nomor ba kadi kasien ka ba kita ki pulit ki wan ban kendang hing jonga ndrei kendang kata ka min sim iri ijat bendru kanom du apo jonga ban namta ki khot jong kacet bendru prokoi khot yang ndrei ngia don lang ni nak kaliang i president jong ka ki sulam kainet ba di general secretary jong ka ki sulam kainet di kila sai ni ko ke khot ba ki ong ba kinum khot chu bat kata hi ka ba khot ha ka bedi ba kanim das ni la i tukas ni ka ba sama Eric la sa khot la sawan khenra steng mit steng senya kita ki pulit na kadaw ba kajing let ban check jong ka KSU ya ki kot kisla jong kinong bala mender bat kajing keno kajing pharap ya samla Eric ba ki wei pat ki khot bat kinong yalam jong kala unit kalong ba kidan kiti ha kata kajing syok jingdat ya kita ki barjela ndrei kumbala panchayat khmat ki khot jong KSU ha tugas ni ha kajing lek kenra kidan lang ki magistrate ba kidan lang ki pulet ru ki wei semran ha tugas ni te ta he kala pansisha ba ki khot ki jong ki kam kata ki kita ki barjela leni te kinong bala ndrei kai ka ba ka KSU hi kale kalong tang man be ya ki bawan poiwerwan poi hap sini ki bawan belah kam kot kam sela ni ki bawan rong bian sakani ka jela ka jongi lani sakani kari ka be ka jongi bat sa sisien ni i ba ka police department ka khot biang i samla Eric hakani ka por nakaliang jong ka KSU hi ngi smok thu ba kadai ka jing penting ka jing pensmi lani la manong ka jing penpejak no ya kata kajing ikun kajongi hindrai nak liang jong KSU hi nimsim makani kadai kajing penting nimsim makani kadai kajing pesmit hindrai nimsim makani kadai kajing ai mensim ya kit khot jong KSU bakat ba pidang khot KSU hi kadang mi sakmat ban yale nak banta kadawa jong kajat benriu ban nginum song tha hiru nang ni sakmat nak liang jong KSU nginang yai kra haki babon ki jaka haki babon ki liang bat ladang hilap ba kini ki barjela ki wan klam kot klam sla lani ki wan rung bean sakni ka jela ka jongi imban se ban pha be ka jaka ki ki wan tat adu ka dani ki kot kisla tat adu ka biang ya kita kot kisla ayo man trai akni ka jela ka jongi tin nakaliang jong ka KSU hi sajisen ka aimen sem mi ki khot iwe di khot jong ka KSU nimdei banting nimdei ban smith hot ka jing sha khot jong ki khot KSU ka jing sha kam jong ki khot KSU ka jana support dan nimdei ban sem ba kadai kajing pejak no ingi nani kadai jing penting ingi ringin sem makane kadai kajing aiding ingi nani kajing aimen sem mi kat ba pidang smith kat ba pidang penting kata ka men sem jing jingele jing kanang ram po jing We won! We won! We won!
Implement MRCC. Implement MRCC. Kon ba iet ngi ju shet jing bam man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ka bang ngi bam ka tein em ya ka met jung ni Mai ki juba mi kini ki ju ki jing baman la kasngi. Balik kene ka jing keliminta. ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yang a Ray man kapor yem ju yo ai kajing bam ki batay kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kama ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata ka mut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. kon ka fortification jong khau kan num khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. om dei kon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum ju ru la shet ya uni u khau Okum ta. te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hato dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya